Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka employment cell jong ka Khasi Students Union Central Body, henne kasngi ka khatnyo terek ubnai risau. Kilalet banyi kendo yaki he jong ka company idea, kabaran halom sopho akni kanong ba shilong. Kani ka jingla yakendo jong kani ka kanhon, hapo ka jelam jong chairman jong ka employment cell KSU usamla manli nong pro, bat u secretary usamla rab bor lang nongrom. Kilalet yakendo yo zonal manager jong kani ka company uba Steve Marbanyang. Hakabana kaliang jong ki kilapan jing pencai, halor ka jing weng kamno yaki saungot kinong tray khasi, kibat tray hakani ka office, kum kinong pahara, kibadan napdeng jong ki bala tray nreus nam, don ru ki bala tray nyos nam bat khandai snam. Hakani ka jing kendo nakaliang original manager jong ka company idea ulong, ba nakaliang jong umdan bor ban ai halor kani namar bakat kum ka jing ptha jong ki bor ba halor kalong banthong dai ki breu ki bala ban pahara rengkat ki tiare le ne ki armed security force kumta nakaliang kani ka kanhon jong ka KSU kalaong bakan sabot dia ne kani bat ken sai kandoru ye ki bor ba kham halor jong kani company on da kilawan chakni kanong ba shulong bandawa thong kambyang ye ki sangon ki bala sha persange no dangshen te ha bin kong ni sha ba ngi dab da jing sokhya ha bde ga jing sha wen kam jong ki samla khasi jongi nang ni na po company idea hadian bekla tray kumbahan terus nam kendai senam te gidan la jong benta te kum ki samla ki bala shaweng no kendet kan ni kam kalong ke i bakta ya ka jing sngo ga jong ki bat khamtam ya kamai ga jong ki khamtam ki de ki we ki samla ki bakandap apo yem pasam te hapadang kita ki baro nakaliang jongi kum ka ki sohi ngidap la jing sokhya namar babun se ni baki company ki pair ki wan hang ni apo nong ba shalong ni so ba kilong penban tang ki penban ki mo jun thon ki bam chamla aj mun to ya ki samla khasi jongi bat hapadang kita ki baro kum ki samla khasi jongi ki dan penban ka jing kerdu jam kim chamla yo lat bandrong ha ki company ba pair bat hang ni po idea ngila sham ba ki dan ki samla gla shaweng kam no bat hedin nak leng jongi ki sang la yo ban kendu iba Steve Mukhem iba Steve Marbanyang iba de kum ZPM te nakaleng jungi la yo kran ban lai pinchai bat nakaleng jungi ngai kendu shushu itu company ki ban nang thena po gohati hang the ke sawan hang ni po nong ba shalom hagini tayo banwan bat ngai sayo ban penbej bat kiru bat ngkhmil ti ba kini samla bla shaweng kam ki ban yo orong yang hikam ki jongki bat namar ba lada ka jingwan ki company hang ni kamla man ai kam ajam ki samla khasi ki jongi kam dan jingmut bakin wan bui company hang ni karang bha bakin dan hang the po asam khrang bakan nomlong ka jingthot ba ka jing khonyo yangi kum ka jai ban rio te ngangai ba nakaliang jungi ka company ringkat bat kini ki idea company nang ni bakin simkhya habe de kan ni bat ki khmil ti masyan bakin samla ki blasha wengkam kin sayo ban rong no hakini sing panwan adim mengilai kendo ya ni manager jong idea tilai keren de simla sangap hingi tingila sedang menye keren ha tula sedang penpawi ki dau jong kenen bau dan ni jing persyaru ya katu an ni ngot breu te hadin bau la pelong ding sang do ini te lau pha ban weng no ini kam kidon kidau bau la thot bando kwa personal rei umla de ulong pi kala ding sang do no ini kadang lu ka jong ba hana ba khaban bu nak de ki am dan markini ki security agency jong sagar le segide ki bampan penan kami ki tiar harai lada kalong aku makata karkom ki babun ki samla jungi ki balen man pentebet apo ko humgat harai chano le ki samla ki kami ajam ki bun ba shushong nang tu lada ka company ki dan syakata jing sokhya ya ki samla khasi ki jungi lada ban shem nang tu ki samla nang ki bala pendap ya humgat ba ki babun hak dur ki shem yo kami ajam ban ki dei tang ki berkhot ki jing tabit miau ba lada kum ka company ka sothu sha ban tap kam ki khasi jongi kila de ban khot ikini samla khasi hang the po asam ban pen training ya ki kumno ban bat ya kita ki tiar bagi don kam ban penon kam jing trai hari mshimla le ka taru bat ka jingwen kam ru mshimla ai da kanu no shithi ban panchai halor kanu no rem